Mar hadian bala shimti ya kakam kum mission director ka drug reduction elimination and action mission uba FG kharshieng ulakhot ek jingelang ya baro ki dor basnong kiseng bhalang ki kinhon ba pher bania ther bania le persha u drug khaka jala uba FG kharshieng ulai kendo menteri katna social welfare uba polling do balaong ba ulakhot ek jingelang hakhat sautrek nai weng aharja apusaw e ki dor basnong kiseng kisamla puli bani slok bat bani ther kumno ban pendu jat yu drug ulaong baka donkam ban pendu jat yu drug bat lingba ka jingi trilang bat kiskol ki balang ki seng kishnong enla bante lakam ya kani ka jing e jongka imlang ka salang khamtam na u drug ulaong ba ulayo I bala bon palat ki khna ki bapanan kam yu drug hakilinti kisengkian bat kani ka lakta om tange ka yeng ka sam henry ka kta ru ye ki imlang ka salang bat kumju ru ye ka kamai ka kaji na dang su simti kani ka kam commission director jong dreams menta ka CCRC te nga ka padyo yu te kani ka kajinga kendo kani kong minister mga kwa te I wala join bat kendo bangan trace khama te hakaji lang bat je kendo ba di bapor minister in charge te nilai kren bang kidon ki issues na skap I na kalian I kendo I kwa ban punya khama na kalian jongaru ngala ai ki suggestions kendo ki ideas ki ban ila ban yalle ban te la kham yung drugs kamin issue ko jongaru ba ngasimti kani ka kam ka bakhya ba kam dai ba so kadai ka bakhya ba plate ngam ngasimti di banga ngasu kya ba kani ka personally ngasu kya ba kani ka kam di ka kam ka bam to yang ana bam to yang ring kwa ban yarap ya ka jai beliu jungi bangila pendu yung new drugs ti ka kapra ka ngam pat biang hi ngam pat don ni hang nu staff ngam pat don ni nanti ngam ai kita hinlong ki mau jung thut yang ati ki jing penwit yang ngala khot meeting no lashi la sha ga dik shuti tengah kham bat siap ko lashi singi ngala khot ki snong ki thau ki rong ba snong ki NGOs ki school ki college bat ki rong ba ki ru thai ki ba ya basko bagi basko concern ya kani ka jing kani ka problem jung drugs tika idea ka long ba kani ka mission ka ba kasnas ka government kadai ba ban nin ya rat khong yo new drugs te kani ka ka ba ngata snow shisha na du ga dono ba gi don kam ban pendu jat ni te kani ka la ban tre kam tang lumba ka jingya tre lang bat ka snong ka thau ki school ki balang bat ki rong ba snong bat ki barkhoi bat ngangai skam ngata ladangi tray telingi tray lang barkhoi bat snong bat thau bat NGOs bat school bat ai gila man de la kham ya kani ka problem pia itu kani ka ni ba ni la ya ngalai la bon pala ki khna asuro ka sekian ba ki yale ki penon kam yu drugs but kani jing penon kam yu kani jing ngam ho drugs ka kata ndai ta yaki kam kata tang yi ndai ta yi ngasam jungi ndai ka kata ya ka society jungi ka kata ya economy jungi ya ka yo ka kot ka jung ka ri jungi lada ki khna ki bedang sha bedang khlan ki bedang khna ki la ngom hong ni jing tha du ja jing di te nga khuslai bala shai ka lawai jungi kan poi shai ki ting mi don kam banya le thma ban tur thma ko sarkari mi don kam tur thma ya kani ka jing sniyo ba nga kermen ban in ya persyang kat bala ngam kula ngam dei we magician ne u bale magic ne nga kula bangin ya try kat bala dengkat baka bat ki society juni bat ki shilong ki thau ki school ki ni la hiban yale dia rat khong ni limba ka support jong ka police department